Ka Seng Khasi Jakrem ha ka 25 tarik u Nohprah mynta u snem ka la ïoh ban noh synñiang da ki nep kup syaid kum ka jingleh isynei sha ki 50 ngut ki briew hapoh shnong Jakrem. Ha kane ka program ka Seng Khasi Jakrem ka la ïoh ban aiti ïa kine ki nep kup syaid sha ki riewtymmen, ki khunswet bad ki briew kiba don ka jingduna ha ki dkhot met ki jong ki. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u Bah S Marwein u la pynpaw ba ka jingpynlong ïa kane ka program ka long kum shi bynta ban ïarap ïa kito kiba donkam hok shisha ïa ka jingïarap. Katba na ka liang ka Kong T Kharsimyong, kawei na ki nongïoh jingïarap, ka la pynpaw ka jingsngewnguh halor katei ka jingai sngewbha ba ki la ïoh. Ha kane ka por kwah ban ai khublei ïa u Bah Yut namar ba u la leh sbun leh bha ïa ngi mynla u la lai snem mynta. Bad ka dei kumba ong Bah Yut, ym dei ban lehraiñ ba khot ïa ngi, ngi dei ban wan, ngi dei ban smat, ngi dei ban sting. Ma ngi ruh ngi la kham shlur dei na ka jingpynshlur i Bah Yut. Te ngim tip i ïoh na ei ba leh bha kat kane ïa ngi. Te U Blei un kyrkhu kyrdoh man la ka por shakhmat, katba trei kaei kaei ruh ba U Blei un trei kyrdoh, un don ryngkat bad ki. Kaba la ktah mynsiem ïa nga naduh kine ki snem ba la dep. Ngan ïa phi kine NBBRA ki bu pyrkhat lem lane bu jin lem. Te ki bu wan nan ha kane ka sngi, ki bu wan ki ong ki leh kmen Christmas da ki jingriam ba itynnad bad ki jingkumta ter ter. Hynrei na ka bynta jong phi pat, mano ki ban suidñiew, mano ki ban sngewsih lem na ka bynta jong phi. Hynrei nga shim ïa kane ka bynta ka long ba nga shim ïa kane kum ka jingleh isynei na ka bynta ki para briew. Kam mynta ba jingleh isynei na ka bynta ki ba don ba im. Hynrei ngi dei ban leh isynei na ka bynta jong phi kiba matlah, kiba dkoh, kiba duna dkhot met. Nangta kum kine ki mei ïeit, ki pa ïeit. Te nga sngew ba nga long briew ba kmen ha kane ka por ba nga ïoh ban ïakynduh bad phi na kane ka por. Te nga ïathuh ïa phi ka program ba nga leh la lai sien haduh mynta. Te ka sien ba nyngkong nga sdang na jong, nangta ka sien kaba ar pat de shi shoh ïa ka jong noh synñiang na ka Rotary Club la Shillong. Bad mynta ka kynti pat nga sngew ba nga long kaba donbok ba u N W Paralok, u N W Paralok, uta u rangbah, u kyrteng Bah Medar Lyngdoh, ba ju khot ïeit Bah Deng Pep. Te u Bah Deng Pep, nga ïathuh ong Bah Deng sngewbha ïarap lem seh na ka bynta kane program, na ka bynta kane ka program aïom tlang ba jin leh isynei na ka bynta kine ki ba duna dkhot met. Te ong to Bah Yut.